Khubor ki babnia ka Myntri ke Tnat Tyngka ke Sorkar Pedeng ke Nirmala Sitharaman kalau Wanrah ya ke Mang Tyngka ke Shipor na ke Bynta usnam 8,000 arpusan hapo ke yang dor bar hene ke sngi haba penbena ya ke Mang Tyngka na ke Bynta usnam banwan kala kieu na ki khatway pon iwe na ke shispa shaki khatway lak khatway hajar shispa khatway klor Tyngka ha ka ba kan long lai pon saw na ke shispa ke GDP ka Myntri kala ong ba ka jing penlet jing mut jong ka sorkar kalong bat pen klan ya kilong gieng bedung kinong rep ki samla bat ki kentei kala ben rap da ka ong ba ka yo ka kot jong kari kalong ka babiang bat lala bante ala kam ya ka jing kiudor hakani ka jing pen bena ka ba kham he ka Myntri ka Tnat Tyngka kala ong ba ka scheme ka bum ken suk na ka Bynta san posnem ka jing penlut ki jela ba per kin yai peteng Bynta usnem bat ka jing penlut baro kan long iwei pon lai lak klur Tyngka ka Myntri kala pentip hapo ka yeng ba shim ladon kanu ka jing terwa ban Wanrah ka jing pen kala halor ki dor jong ka direct but indirect tax 2024-25 the total receipts other than borrowings and total expenditure are estimated at 30.80 and 47.66 lakh crore rupees respectively. The tax receipts are estimated at 26.02 lakh crore rupees. The scheme of 50-year interest-free loan for capital expenditure to states will be continued this year with an outlay of 1.3 lakh crore rupees. Myntri rang badu kari Nirmala